Saya sempat ngapediang subha yapi ki parlok ki ba cupet ya kaneka channel mentang ini keren bat pi sepang wayu kan bat berit bah tamba badan cing mentoy sibun nak menta kakwet kekia cung ki breu uta udai uoxalis corni kulita ubangi jukot yu daga ketin sinong ukai dikau ni jubam yu bat kacingmat kacung u kalong jau kum usuk jau men shuangi syadbam yu day na kacing Henry ngimtip ba udon hau sibun kijing mentoy na kabenta kakot kakia cungi gibreu udon hau ya kata ka vitamin C ka vitamin A ka vitamin B9 bat udon ru ya ki minerals kum ka magnesium ka potassium ka iron ka sodium bat ka calcium naga jingdon jong kini ki vitamin bat ki minerals kini ki khai dikheu ki kilalong ki kenja kinbat dawai ki ba ai jing mentoy na menta ka kot ka khia jongi ki breu kata kalong pada kabangi bam ya kini ki kenbat kairap ban pen khlany ya ka bor terlihat jong ki snir kemut ba kapen bahai ya ka kepo ka yarap ru ban penmi ya ka gas kamtam kitu kibadon ya ka jingpang kastrik kini ki kenbat ki yarap ru ban penjam ya ka jingpang pais nak benta kitu kibadon ya ka jingpang pais laju penon kam ru ya kini ki kenbat da ka ba bam lane da ka ba kerjau ya ki ban penkela kum ka badi ya kata ka bakan yarap ban penjam ya kajingpang penher kadon ru sibun kata ka oxalic acid kani ko oxalic acid kala ban penkhia ya kibapang mat lani kibadon ya kini kajingpang rheumatism kairap ru ban penjam ya kibadon jingpang mau hau khlai kabaki ong kitin pareng kidney stone bat kibadon mau ha kapungjung rohi kumju watla kini ki kenbat ki duna ya kataka energy henry ki don sibun ki fibers ki bakamet chungi ki breu kadon kam lengba ka jingdon jong kini ki kenbat khaidikeu ya kataka calcium kani ka calcium kairap ban pen ya kishing kamtam ya ki khlung ki badang red ki don kam sibun ka calcium bakin yo ya kishing ki ba ha kini ki kenbat khaidikeu ki don ru kani ka flavonoid kabadon haune ukenbat kairap ban yele persya ya ki babun ki jingpang kamtam ya ka jingpang kanser ki babun ki breu sharinong wei ya kini ki kenbat ki khet ya ki bat ki penterkhong enda kila penterkhong ila bendi ya ki kum hakurkom kasha teladangi di ya ki hakurkom kum kasha kan yara yangi ba ngin ba kan penbiang ya ka blood pressure kemut kitu ki ba long high blood pressure kila bendi da kane kan pen duna ya ka blood pressure kala aru ban pen khoj ya ikmat ngila ban penon kam ban da kane ka dawai chung dukun bat ban pen khoj ya kikmat da ka ba penjau si drop lane a drop kane ka chung kane ka dawai ha kikmat tama dei ban penjau bun ya penjau tang si drop lane ar drop kan yarap ban pen khoj ya kakmat tangba ngam penslur ya phi ki perlok ba page ya kene ka video banta ada ka chung ne ukenbat ya kakmat chung phi namar le se kakmat chung phi ka don la ka chong ka jingpang ka jing stom kabom yahap banta ada ka chung ne ukenbat kumta ka don kam ya phi ba phinlet segi doktor specialist ki ba dei bat kakmat khnang bakin la ban ai ya phi ka
direction lane ki dawai ki ba pidei ban ta ya ka khmat jong phi kenang bakan yo jingkot ndai la da phi chu ta da la ka jong komon da kini ken bat le se kam ye dei bat ka jingpang jong khmat jong phi kala ban yalam sha ka jing sniu ki khmat jong phi bat la ban du ru te shwa bakan poi kumta don kam ban yo ka jing shai ka jing tikna shwa phin le ya kono ka ba pidei ban le kumta tangkane boleh shibun